Kashnong Jongsha kabahap mapo kamaukin Row Block East Castle District kabajanga tong kumba arfinyo kilometers nakandong ba Shillong bat kabudun kumba fraspa tali kilong yeng mantakas ngi ge kendai trik uyayong araja ar kalayo ya kajaka aji kai shapang kaput katem kabalatip kum ka Jane Peng Road Memorial Music School balapli pa ba da Dr. RJ Conville kubu kongsan yakni ke jingalang kabarin bat ka ba isyong kun lapanya da Reverend D Lengkoy balayo ya ka jingrawai pidyang sobha ya baro ki balawan ha ka nigesngi nakikna bat ki samla ki bare ki student jongka music school layo ru ya ka jingkren mai pang na uba M Lamin gashnga ubari principal bat utrai jongani ke Jane Memorial Music School ha ka bawla batai lengkot halo ka nongrim bat ka jingtmu jongka ni geslam aji kai halok kaput katem Komjoru layo ye ke jingkren na uba Moses Pertu ubade music instructor jongka JPMMS Shwawan play ya umau sa jingken mau da ukongsan u Dr. RJ Conville ula ye ke jingkren ka belengkot banlong jingkerku daga pensyong nongrim na kaktin ke jong ublay katkum ka kitab jingpen pau kanong ka balai ka dekot ka bahinyo ka boong syapang jong uta ubadon yau shabi jong u David ula ongru bakaktin shabi laniki kadon ya kajingmot kabaya jan bha bat kaput katem bat kito kriyadan menta haka kamtem kisau tho bha shapang kiki ni ki khons layo ya kajing doi pen kentang bat kurku ya gani ga music school da utmen basan DL Nongspong haka ni gasgi la plaj paj ba ru ya ka music video bala ai kerteng human sim balarwai de ka kenhun shama shillong da Reverend RM Kharbuki layo ru ya ka jing ruai kerpang na uba banti lang wajri dekot jong ka shama shillong ka jing kren ai khublei na uba ti poch na bat ka jing kur khupnwai da Reverend SB shooting pau ya jing kemen jing dak daga jing kemen jing sungu ban benta ban la kani kepuar batan kalau kani ka sing na benong bakam kerpang kejalan ni kepuar bat kumbang aktif bakani gadi kajing pli ya kani ka music school di kunta kabringkong thai gan hapan ai kubli ningkong yo briu badan ni kataka kajing yo i ni kataka mo ka vision kajing yo i pau ban walam kum kani ke akani ka benta coba jelas kajing kita kalong di Mr. M lamen gasnga ba cukup khaiye ibadu lamen ba da sing lai trishbun ki bi je treru kumbo bene da sir long shi para na kum para jonga da ainu shaba la bandan hani kapur ban ya sakhilang kani ike ba kumjuru kapan pau ya kajing sungu apa abu karong ya inohikai belum Pak Moses itu pangasutu ya ka jingkenya kabai habanwan situ sini man katayo kamlong besuk bat bi ai subha mon di batikai katahi katrai asuburom sibun mengadap haji sungu ban yo dan don kum kini kibriu kiba ai met dan musir tentaka moka tentaka kejingput jingtan maka don kejingput jingtan di gadawai kaba ala banong kala ban pia sibun ki kejingput jingtan iya kapor akaba usol katung kaktir ulai naka testament kemarin udah hapok kajing banjung giksui but umalat ban giksui but ukhat yu diwit banten rabautan suit hat biyo kajing kya kawi ka ba sukwa ban sukentu kani kapor kalong ba haba thok kajing kran ko na net scam kwa ban dengan penyadai ka khtiem ke ublai di jakani ka benta sukwa ban ba kadon ko bentana tin ubay na ka kitab si tanpaw kalong ko balay kat banyo prater ka ba hangtu ang tin ubay nga baka ai api mo shabi jong dibet tani ko pon su puli kandiat ya kini ki ru
uong uta uba kuat uta uba shisha uta uba dan ushabi jong David uta uba pri te ununur un khang umla ban khang uta bat uba khang te unuru umla pri balada ngipet ya kani ka benta kan ngaso ba kani ka ya dei bha bat ka jingput jingtam bahang ni ka kiti ublik ong ba ayu shabi jong David but da ka pareng on the key of David bun sini sekingo ki gini ki shabi jong David kabale sing la yosong ki jialap lalu ki por munswa ki por borem shabi yu kita jong David da ka kiti pareng udei the key of David but kawai kalong ba uni key of David da ka pareng ru haba ong shabi udei tang key gamut shabi hakaju ka poru kamut ukot jingtam kamut uki jong iba Moses la di ite baru khat kini iba nang jingtam kidon ki kis dan ki kot ka jingtam but uni ushabi jong David udei kaba baru khat haka tem ka put karwai ka siaw ngitip ha bagi habandon kata ka accepted standard tuning mo ba Moses kabamut ba ni tune at 440 hertz ne habangi semi middle C jong piano keyboard utu they accepted standard key nga balong 440 hertz hendrai kata uni uki kadi tang hadu usnam khat praspa kitang semi utau 440 hertz hendrai swaya kata kajing dana fipet haki por menswa kajing tune kanu kajing put jing tam kari 444 hertz but uni uki baning kong tam sedang udi usim David de na takada ngakwa ban ong ba banya relate lani banya penyadai ka jingput jingtam bat ka kiru de ngaso ban ong ba mo ba udi David ubas ningkong uban sedang ya ka jingput jingtam ka kiru blai udi David ubawalam ni kisam udi David ubawalam ka terbenikal la ka jong tamdei su ka terbenikal ju Moses Henry utai ka terbenikal ju David but haka testament ka thamai haka leno ka khatsan khat ka dikhat khat ndi kam ki apostol ka ong ba hakini gisingi khadu ublei untai deng ya ka terbenikal ju David but ngaso ka ba haka di ka singiru ngaso bat ong ba uklamong ka kri ju ublei bu untai ka terbenikal ju Moses ka terbenikal ju Moses kala ada uji sul ayam ni don duwe rom ba lingdo om syuk ka kum khen ki lebi henry menta ni don ka ni ka testament ba thma ka jutang ba thma but nasubon ong ba nasubon ong ba kini isi ublei un tei biang ya ka terbenikal ju David un tei biang ka jingput jingtam ka por ju David kinong put ong tam ong ting be di hajar hut kita mahaju ka por kalong kum ka orkestra ka meningkong tam ti nasuka ban kentu yangi kani kapor ba asubat ong ba ublei sedang bantai ka terbenikal jong David kani ka jaka habaro kuwi ka perthai karon ka jingki ka bakra jong ublei hakini si khadu ibalong ro kumi men junga walam dei hakado bar ka snam ro re haka jing shakri bat haka jing dei baki kam ki babon ki bangi ngi atre dang katu ka nepor re lalong kumi men i menrang ba junga iba ai mensiam iba ai shibun ki bede ba kacing mensiam di menta pan ya dan lang hang ni nak benta ka ju hi kacing temu ya ka bangin kentiu lang ya kisap nado kisap tu jungi hadu kacing long leng ba jong ka de ka music school ka bangi ngidan di kendiat ka bede ba ka music school ya kwa ya ka bangan ai kacing pensyai kendiat lani ke jing temu jong ka music school tingi bu daga keteng jin pingrop memorial music school de namar kadon kadau ba ini irang ba belong iktau jong jongai ila dan sibun ki mati ila dan sibun ki jingle babha but ngaladan south nem shagada ka thai ngaju aso sharum shaneng ki kren shaphang jungu but dia thu khanaro ya thu khana babha shaphang jungu de na kata ka daw ba ngi kapenlong yengi bagin sim yang ka sin jam ban
seng da kani ka school music school kum ka wei ne ka dak ban sak kan mau ya ka nam ka babha ka ju ha kani ka perthei bat khandiat ha ka bia dei bat ka jithmu jong kani ka si bat kani ka music school ban tingi ya khat lang haning ya don sharum bat shaneng jong kani ka dong bat ka thain mau kan ro ju ni kidan kiba yawan kani ki pon ado ki khana school jengi nimla ban ai jing keng ka babiang kila ban don lai pusan ngut le ne tam ya ka taru kila sedang ya ka ban ya bon ha kani ka school tigi dan sau telik ki bangi yo I ha ka biya dei bat kani ka school ka bani kong golong ba ngin kentiu ya ka sap jong kini ki parlok ki jungi ki para khana ki para samla jungi sa kini ki time namar yo I ba kiwei ki larang kiu ki lanang roy ha ka jing tip kham tam ha we dei bat ka music te kum ta ngi ro ngi seng ya kani da ka wei ki jithmu golong bangin kentiu ngin yarap lem ya ki para khana para samla jungi sa ka time bakin yo lem ya kata ka benta haka ji imu ki ban se ye ki sap ban ban roy ro ye ki te ka baar ko long namar ban isung thu ba ka music kam dei tang ka ji sung tanan hakiri ki sgi ba menta ka music ndei ka jing tem ka ji pot ndei tang ban isung tanan re ka long kum ka kam ro kum ka jing kamai lalu kum ka profession ang pareng kum ka kam lalu ka lat kamai ya kita ki badan sap kata ka di ka baar Teka balai pan miji ba music kala ro ban yarap I khna bakin kham light na ka basnio don way unang tem wang haba ngi ye ya ka music wat karta ka jengi ro ka kham kiu se jrong ka bamut da ka basai ngi la ban ong bangi light ro bat wat na ka shong kha khna haba ngi ye ya ka music ngi perkhat kum no ngi tem kum no ngi ruai kum no ngi thawi ka jingruai kum no ngi thawi ka su jingruai kita kila ban pendo Mars deng ki jing snio ha ka jing im ka jong ubrio lene ka brio ti ka basaopan bat ka bakhat do kani ka music school ka dan ro ka jing thu banyarap ki parlok samlai parok na chi sa kani ka time mdei tang bangin tem ngin ruai ngin siao henry ki don ki wei pat ki bangi thu lomba jong ka music school man kani ngi persyang ya ka ban ai ro ka jing sekri ha ka biade bat ki Perok samla ki perok na lagi ki wei ro ki perlok ki pramuseum ki perlok bajol ki jungi lagi ki dan kam wat ya ka jinga selok ki dan kam wat ya ka jinga selok ki dan kam ya ka jinga rap ni ki baduk ki basuk kindu ki ba dan kam ya ka jinga rap kani music school kala ban ai ya ka jinga sekri ha bede bat ka taru bat ka bakhat do pat ni perkhat balimba juga ni nila wat ban poi sekti ki khna ki bomli school show sekti ki thaji ki dan ki khna ki ba im shalom ki long kum ki nong ap masi ki nong ap belang tingi dan ga jing thumu kum kataru na ka banta jong ki bangin la ban le e na ka banta jong kum ki taru kata ka dei ka balengkot e ka bangi kwa ya ka ban yathu ha ka di ka por shaphang ka ka music school ka bangin pli perda ha ka di ka sngi ka banta bat kindan sibun ki ba ngin sala ro banang penkre susu naga benta ban penroy ya ka jingtrei kam jong ka music school hakani ka snong ka ji jong sha bat haka than hi sisha kani ki jing thmu kani ki jong phos neu ka ban ka liang jong I badu lamin ila perkhat habro sikat tu kisnam mata ka sngi kala urlong bat dang man kene tayo haba ila sen ngala maga whatsapp ya ka program jong ka sngi telefon ro nga tengong lelai ngal ayo atu WhatsApp lelai ngal sawan mentak sengi bani don rangkat bat pi te kalong ka ega jing smukuman walada mi don tang khendia mo kumba ka tien ka ong ka jing job trong kono no ka kam hi kan nom job da ka jing bon pai nda ka jing job ka dei da ka bangi don khendia bat da ka jing minot mo da ka jing minot bat da ka jing asia tela se na kaliang chong I badu balong kum nong sedang la kartu ka depor la si teng indon ka jingdo jingkerman ro namarba ka response la ka jingwan aten ya ka nika music school kalong ka baduna na kalian cuki nong song senong la kalian ki samla la ki kena hendre ni ka por ngong ba le si ba bon na pedang cungi ki nong song senong ro ngimpat da tit bha badon ka nika music school te ngakwa ban ong ka nika por bana kalian cong I badu belong nong sedang
ban bu ru ya kasan bot kenang ba kibadan hasdong chungiru kin tip ba o plan kadon kene ka music school kinu bakwa ban puli kin sim ya ka form la se kin sa pendap bat kin sa don lang bar kene ka school ke chumpi bar ngej kam hi ba kene ka music school ka ba nsa play man ta kasngi kan long sisya ka ching mentoi kumbal ong na kaliang jong i baduk mentan ni belakran lengkot om tang ya ka snong jong sya henre ya ka than mau kun rohi barok kowe nama lam pakai jingdon jong ka music school ka ba kumba hadu mentah ngala banong ba 4 yo sngo ba kan don watang kowe ro ka music school hai ne ka than nangit skam ba kan long ka jingyarap sisya na ka benta ki paralok ki samla khamtam ki baron sikni ka than ba lengba kenika program ko jumpi outreach program ko jumpi ka ba pinsa extend na try hadin ka tukune por sya kiwe pat ki jaka ke baron ha kenika maupun rohi ngangai skam bahkan long sisya ka jinyarap kerting junga kumufla ya sngo ko deu khamoza sporto ban ngala aji ya ka music kum ke career lani ka jing kebangan teringan kata ya ka ka benta ka bande ban ngala involve haga ngala sedang ya ka music mentala kanu la jandap live host nem de mendai ka lenti ka ba besok ban ya Andrei pat nganot pat pan ong yepi ba belenti ke bahun ban ya ka jengim jong nga ka bangi kunduk maroi ti kunjo ro ye gini ki student ki bangi dan nang ni ong yepi ba kemde ke lenti ke bensuk ban ya Andrei ka de ke lenti ke bahun ban ya ti teknik pa jong kena di borok gini kirang ba doktor di pastor di teman besan ki badan dang hang ni borok balai bangi wan ha kani ke program kalong ha ka jing sutho jonga kalong bangi wan ban kersian ya kani ke music school kum ka jing sedang ni la sedang la ya keren bat ibado la kumno la jandap la isnem ibado nadok swa arjar arpol na keren na sedang menwan na sedang ni kani music school andre ha ka jing ya jong lockdown ban phang la lockdown along kulma di haduk student ro kita along kulma di mentang kermen pat ba kani kam kenyak be kenyak renti pat kam tam gombang ong ba kajing temu ya ka bangi wan sakani ke program abangi play perdai ni program kolong bang kersan di kalong kawai na kajing snow na liang jongi kum music school bangi don kambha ya kajing kersan ya kata kajing kersan lembah kajing duai ya kata kajing kersan lembah kabor kebangila ban kersan naliang jongi kirang ba kebedan hang ni naliang jong klik pa naliang jong borok kebedan hang ni ban ngila ro ban ra ya kani ke kubor sediwai pa ya kabangin kersan ya kani di school nomor tang daki da kabor ke jongi kamlong ke besuk ya kabangin ya sakmat ya kawan permi ya kita kisok dibangi kwa ban mi na kani music school ndai ka jing kersan ka jong kalong ka wei na kilat ya ka bangin nang la ban pen hair dang pen ra su ya ni kang ban habangi pe je gini kena kisong nang ni kamlong ka besok yang ban hikai marwai naman ngawan sini sisin sitayaw di hagas ni sajan haban pe je gini baro mi di bala arang ba hang ne bala long mi kpa stho ha repidan khon arngun kumno kalong ban pe khon repidan khon chpomon kumno kalong ban pe khon ti habang hikai ro mdei tang bang asu hikai bang intip handai ngahap ro ban pe yaki ngang ngai pila stho ya ga ai kata ka jingmot ti kalong bawai na ki benta ki ba kita di jingyai dan ti ki jongi kum music school ti ngamdon kentin su ban ong kumno andre sa sisin kublai sipun ya kajing wan ya kajing kersan ka jongpi ha kani ko program ban ngangai balong ba kani ko program ha bami play perda ya kani music school kan long sha kajing kerku kamtam ya ki negi student ki jongi kan long ro kajing kerku ya ki yeng sem ki jongpi kan long ro kajing kerku ya ka snong ka thau bro oi kublai sipun wa jongi wa penengi aingu ye me ablay iki jingker khu baro ki me penla pengindon
hamne haplau ye mu syakri pame malakot no shalade oi ru ban yo yak ban ple ya une mau pensa jingken mau jin pongro Memorial Music School bat ban yo ru yak ban pelai yak ne ka music video hakane ka por ka pemerintah namar kata tu da ai pakajing IA kajung utrai bat unong penim jungi uji express kajing ba ublay upa ka bana bom jukut sia bom jukut lambat kajing ya slop ublay mensim bakui do kini kajing kerhulai huwe ublay in long rengkat bat ki kena pule ki bala don bat ki ban yai don leng baki di ki panwan yai long rengkat bat ki nong hikai yai long rengkat ru bat kan ka ye hake jing penya ya kan ka school oh lu begitu paro kiba mane kiba pendon burom ya me lah hangno klan satlak bat saudong kan ka pertai naduk menta bat halakarta ru amen